Ulay pi baro na kaliang kudadashin kendra Shillong ipitang sabhay pish katuk kubor mita ka janmiet shoban pash ki kubor bamnya ing betchway kamat bakongsan Tut ka jingshong dorbar habaro artli ki ing dorbar ka parliament hadien ka jing persha kaliang persha Yakendo umintri katanat bari US J Shankar yo Secretary of State kari America Dangdon kalat berperkat biang ya kesos kular MOU kelas soy hapdeng ke Meglaya pada sam ongu MLA ke nompo ubak meran bonds im. Bat pelim ke PV Sindhu ya ke Fatima Nabah da ar la not ban yo rungsha ke round ba khatn reu jong ke singles badminton kikin thei. Ki khubor ki babnya La sakhi ka jing thut habaro artli ki yang dorbar ka parliament hadien ba ka jing persha kaliang persha halor ka jing pendon kam bakla ki tanat ka sarkar pedeng bat ki wei ki mat la pensa nge ka jing shong dorbar ha lok sabha hadu RBJ minsngi Maria sedang biang ka jing shong dorbar ki dkhot ka seng congress bat DMK ki la tur ki benta pedeng ka parliament bat ki la perta bat ben ya ka jing pendon kam bakla ki tanat ka sarkar pedeng Ulam pangkayeng dorbar Om Prakash ula persang ban penyat ya ka kinta keli jengkeli hinrei ka long le noi. Hapedeng ka jengki win ulam pang ula pensange ka jeng shong dorbar ha kapor RBJ minsngi. Ha dorbar raja sabharu la sakhi ka jeng persha kaliang persha halor ka jeng kenok pendon kambakla ki kin hon tokit. Menteri Ketanat Kambari Dr. S. J. Shankar ne kesngi ulai kendu yo Secretary of State ke United States Anthony Blinken ha Phnom Penh ha Cambodia. Lingba ke Twitter Dr. J. Shankar ulaong ha ka ne hi ke jo ke jinga lang Asian Ministerial Meeting ulai kran halo ke jing pens khemi ke jinga day ha pedeng ke India bat ke US bat ke jing long jing man ha ke perthei bat ulai kendu ru ke Foreign Affairs Minister ke Australia ke Penny Wong bat ki lai kran ni ke jing ka than bat ha ke perthei MLA ke Nongpo Badeiru Udukot ke Regional Committee on Interstate Boundary uba Meral Bonds im usngau bakarang don kalat ban perkhat biang halor ke soskular Memorandum of Understanding balai soy hapeng ke Assam bat Meglaya ban penbet ya ke jing ya ke Japut hagi ndriu na ki khat art li ki jaka badon ke jing ya ke Japut Uba Meral Bond ru ula pensyai bakal long ke bakong san ban shim ya ke jing sngow jong ki badon benta ha ke ban penbet ya ke jing ya ke Japut hapeng ke Meglaya bat Assam hapa pediang bakal don ke jing bomhun ha ke jing penbet put MLA ke Nongpo ula kan tho bakadang don kalat ban perkhat biang da ke sarkar Meglaya bat Assam namar bakal shom khat do ha ke rai parliament ban ai ke rai halor ke ni ke benta In the past also, on record, I have said that there are scope to revisit, to look into. Because it is very important that every stakeholder has to be taken on board. Be it the traditional head, the Hima, the Raj, the Rangbachnong, the Hetman, the Nokoma, those who are there. They have to be taken into consideration. But one day you have to take a call as a government, as public representative, as a member in the regional committee. I felt that the first step has been done. If there is anything to be rectified, as I have said before also, it is the parliament who has a final say on this. Kaseng Hill State People's Democratic Party hinan kasi hakajing lang bo director ka Atomic Mineral Division Northeast Region kalapan pau ba ka sarkar pedeng kamdon jing tmu ban wat ya kajing don umar po kendo uranium ha Meglaya u president kaseng HSPDP u ba KP Pangyang ulaong baka seng kalai kendo yo he ka AMD ban wat halor kajing shisha hadien ba menteri ka sarkar pedeng u Jitendra Singh ulakan tho ba ka sarkar pedeng kampat sa nge ka jing mut ban ti yo uranium nakathan Siat Mouth ba ha Southwest Khasi Hills. Uba pangyang ula kedaw bakat tenat atomic kakut jengmut ban kta yo uranium ha Meglaya. Tang lada kipat ba ki pediang banti yo. No mining of uranium in the state of Meghalaya. Now they stand committed strongly that there is no further attempt to mine uranium in our state. That is their, statement from the AMD director.
no mining of uranium in the state of Meghalaya has been, in the part and parcel program of the party manifesto to protest, and we will not allow to mine uranium in our state. Kajawai Municipal Board rengkat bat Meglaya Bharat Scouts and Guides West Giant Hills in Kasi kala penlong yak program ban ajeng hikai ki khna school halor ka jeng thmu ban penlong yak Kajawai ka Shillong ka bakhoi hakani ka program ka jeng kongsan ban bret ikinyot hakaru kombadai la penshai ka nish ki school bapher u district secretary Meglaya Bharat Scouts and Guides uba ohiwat lalu la kentu ki khna school ban sedang ban ya penbentai ki nyot da ka pendon kam ki jaka bret nyot balasam da ka Kajawai Municipal Board. Ini perlu YMK ni ada jadi yang dikoman kasih tu konsen pun kong kami ni MK ni to yang dicari kia to ini dicari kia udah ini kamu ni yang udah ini dicari kia yang dicari kia to udah ini lembah ketika kita yang ini udah ini kalau ia ukur ki ki wa ki uruat wa ki thao lai ki pangan yung i yosuk wa ki ukui ki walet na wa ki wa no i pathari ye bani di ye chet ye juri na yung ki sen yung i Ka India bat kari Amerika ken sa penlong ya ka jingkilan met ki sipai ba arta ya ho oli ha Uttarakhand ha banai risau menta usnem Kajing kilan met youth abuse ka bakat pra kan sa long na du ka khatsaw hadu lai puai terik urisaw. Latmu ban pelong yi kijing kilan met ki ba kham shitam ha kani kajing kilan met. Kani kajing kilan met ka thmu ban pen khlan ya kajing ya so thu jing mud kajing ya treilang mat kajing nang ya ka kor computer ha pedeng kini ki artli ki sipai. Khadu la penlong ya kani kajing kilan met ha banai risaw hajar puai Alaska hari America. Hakasngi bahinyo jong ka Limpung Commonwealth Games 2008 ha Birmingham ka PV Sindhu kala penrem ka Fatima Nabaha da la not ban yo rung sha ka round bak khatn reo ka singles badminton jong ki kentei hadu menta ka India kala yo ban khur santli ki takmak siar hinreu tli ki takma rupa ba nyo tli ki takmar nong ki arngot kinong ile kai table tennis ka India usanil Shetty but urit tennison kila sha remno ha Wong Kishen but uti Aizen ka Malaysia ha ka jinga kun ya ka table tennis ki Shinrang minta pat ngin pet ya ka jinglong jaman ka sim bidang Shillong ka jing shit ka long art pusau pon pra degree Celsius ba ka jing khiat ka long khat nyau pon khandai degree Celsius ka jing ngam ka haw ka long pra pusau na ka shispa min step at khandai pu pra na ka shispa janlin ka jing hap slap ka long rup khandai pon RR millimeter ka la panor ka jing hap slap ka ba malumala ha ki babon ki jaka Sashi sen pat ngi pen kan mau pi bekin ku bor jing ni pila ru ban pe live YouTube channel Jangka DD News Shillong Shaban poish ko bukut jang thup kubor yin pe biang se sien kemat bakong san. Thut ke jing shang dorbar habaro artli ki yang dorbar ka parlimen hadin ke jing persha kaliang persha. Ya kendo menteri ketenat bari US J Shankar ya Secretary of State ke Amerika. Dangdon kalat bag perkhat biang ya kasos gular MOU belaya soy hapadang kemeglaya pada Sam ong UMLA kanong po uba neral bonds im. Bat peliem ka PV Sindhu ya ka Fatima Nabaha da la not pan yo rung sha ka round bar khatn reo jong ka singles badminton kikin thei. Ti perlok atung la posh bukut jang tup kubor jing ta ka jan hadu bende sham biang pat pila shay ka si kublek pi baro